Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahinyaw Trap Youth Council, Malki Circle, hakahinyaw tarik unok pra arhajar arpawe. Kumshi benta ban rakhe ken mau buram, ya keleng khos ngi klat kaba arpaw hinyaw, jong ba bul nong job lengdo. Kalau penlong ya kajinya lang, bat jingbu sentiu, hakmat umot dur jong u, hamalki. Hakani kajinya lang, nalor ki dekot jong ke HYC, layadan rengkat ru daki bahayeng hasem jong uba bul lengdo. Nang ta ka kong amperin lengdo, MLA ka Isyalong, bat uba Frantin Lakadong, MDC. Bat ru Presiden barang ba kaseng uba Robert Karjaren, lembat ki dekot kaseng na ki circle baper. Nang ta ki circle kinu nang ta koti madam kilalet but banda day ye giway let's see kibobun what kitraying ru kilaklet manitbu sentiu halum jingtep Henry ubabu lingdo ubalaim but ubalakhlat na kane perthei wat mangi ki bompat yoi wat mangi ki bompat ya trilang but u gidang kenmau ya ka namar balai gikan mau ya arteli ki jinglong babha jong uni ukulur gari jong uni iruwele jong ajab bro jongi kata kalong nikong dung ikan mau ya ke ideas jong ki rustat ki ong baka ideas lani kata kasan perkhat jong ubriu kamla ban sa job bat kamla ban sa set bendi lanu ruem ukuli kaying bendi but what utlai pasi kimla ban peniap no ya ka ata ka sain perkhat hubriu lani ata ka ideas ya kamet ubriu pila ban siat re ya sain perkhat jong ubriu dalele ruem pinomla ban peniap pinomla ban kedia bat pinomla ban yalam bakla kai chuaisi kadon hang ni ban rakhi ban buram ban kucing mudro ban yakun ban yaksaj nadam ta kani kanongrim ke ba uni urang ba uim bat om tang uim uyap ru nam ta kani ka ideas bat nam ta kani kasan perkhat bat kata kasan perkhat ke jong u kolong ban ya khon ban penne pensa bat ban kentiu ya kari bat ka jep mergo jongi ha kileng baro kibobon na pedeng jongi menta la de kisamla kibadang pule la kisamla kibadang ngele kai sport kisamla kebadan hakikam kijam kinung yakit yaba ya kalongkor hakasansyar khadar kinung yakit yaba hakalongkor hakasansyar trairi teng nyisule thurmor kumbong gilong kemi bangimdan ya kata kasan perkhat ke bajanai nata kadau kidon kiri urang ba da kaburom tang baya bisnis simet ngikloi ben bread syarut ya kata kasan perkhat tangbangam sutenat yu a ubi ngakloi ben i syarut ya kabaha kamiat jong ka jela ya kabaha kamiat jong ka imelang salang hi brokoi kibabun na pning kisamla jong ka riba ka jap riwa jongi da ka basnosi nganut benong bangilalim ha kata kasan perkhat kata ka idea ka jongi kata kasan perkhat ka jongi kalalim na du na ying ulakran ulay excited nam ta jong ka ngai khublai ya ka ya baro kemle ki bala pas ya ka resolution bat ngi Tuli lentiro bakin bodin ya kani hadu bangin dayo ban perudlong ban penteri kami ya kan habode ba put usam ngilakran sai bakajinga penbet put usam bat ka sarkar asam kamdei bandlong gajinga penbet put bersam banyo sai report card hau arhajar arpulai campaign election ngilakran sai gajinga penbet put kadai bandai katkum kidulir kayoe bat kaye katkum ka para arpau jong kasik schedule berkam tam ayat katkum kiput kisam jong ki hima kasi de maki ki bala sansar de maki ki bala play kas app kas nam ta banyada ya kini kiput usam kam long hok ke uno politician bansu kini jubor bansu ai no syaka asam ya kita ki jaka ya kita ki putang jongi ngilakaran sai man ka jaka ngim kwa lan pentut ya kata gajing pen pet put ki jongki berkasam hari tanggawe kasam kanam de bande gajib kami kelia kanam de bande ke trailer habakia penbet beroar de bandan gajing ngasngu jingmot de bane burom bar kalian
Kamla along. Ba minister jok Assam un kini ya kamat jong khasi ba mi khamat ki makasi ban keren. Kamla along bangilej halangpi haki banar baro ansu ai lumpi. Kamla along bakin yala maki ingin but menginadin. Kata nakaliang kaseng ngilakwa ban kerensai. Hakabadai ban kajing dawa ban penrung ya ketin khasi ke schedule. Ngila kerensai bawat ketin Nepali kabadai ketin bari kelarung balai ketin trairi ketin khasi jongi kamrung. Kapor kaladai balada hakini kisngi ngiyoi ke government of Assam ke kerensai. Baban yakun ya ke APSC Assam Public Service Commission kilaru banyakun naktin Assamese balai ka makhlia kamla pendekun naktin khasi baktin garu kamtam kaktin khasi baktin garu kala di lupa ka Associate Official Language hatong ipas ya ko Associate Official Language Act tangman pen thame ki pajba laning gi mut sisa ban pentri kami ka lada ka sarkar ka mut sisa ban pentri kami ka ngasu benong kala di bensa ya ki kun samla jongi bakin ya kun ya ke exam haktin khasi laniktin garu ngakerpat ikong badan buram hangni MDC badan buram hangni basngobhara ya kani kadiman sobabara ya kani lese leng bakar resolution ha assembly ladang ila ong bakade ka Associate Official Language pentrekam ya ka nadu ka mensim bot ka donut ka jongka un gikam ngipuli ngidangle ngitrai hari kita ka mensim ya kun kita ka mensim ya le kamdon lada pin kandok ya ka survey kipopon ki kasi jongi ki samla kilong ki bestat ki basyempang hari kata ka sacrifice kata ka mensim ban IT namta ban kenjo sa katong si ki clear lung jong kanam ngiduna palat ban sing ban ong namta ngiduna ki ba pass IAS ngiduna ki ba pass IPS ngiduna ki ba bru ki ba kenjo haki leng ki ba fair lakade ka arts ka drama ka athlete ban ki we no balai ngim dei ki bru ki ba tristom Nihun Bansio by take itu isaw 4% reservation policy. Ngim tre banya kun ya katu ka san 4% kabade ka general kategori jong ka sarkar India. Nihun itu nyo persen jong ka ST reserve seat kapor kaladai ya ka jep ru ka jongi ka bangihapanong. Bangihapan dia kun ngihapan tre system bat ngihapan sacrifice ban penurlong ya ka riba ka jep ru ka jongi. Sakali ni madam badi doctorate degree badi MDC jong pi labiang qualification harai ban penyait tang marwei ya ka jelang you nomla pidon ya degree law pemtip ya ka degree jong kiwei ki benta jong ka science lan jong kaman na takadaw lada ka jet nreu ka jongi ka kwa ban im bar ka kwa ban kiu ningkong du ngidi ban bu ya ki jabing ki patebet tamang tai po sekretariat bar kita ki dei ki IAS ki IPS officer ki jongi ka jet nreu ka jongi kala dei ban ngaj baloda ubabol hun ban syong hak ying bendi uhun ban mat ya yulati ka jet penreu jongi berkisamla ka jongi kiong ngin hun ngin syong mit bat sngi ban pulikon ban job ya ka jinga kon ban sensar dalade ya kari ba ka jet penreu jongi ngilabiang ya ka jabing bihari ngilabiang ya ki jabing panjabi keladan kam ya ka jabing kasi ban sensar ka tega sekretariat keladan kam ya ka mensim ya kun kasi ban sensar ki benta hakari ba ka jet penreu jongi ngiladan kam ya ka jabing kasi ban bit ya ki pahari buat ya kimalwari hak business buat kata kalau dia kapor bangin nget bangila benda kun batling ba kata ka jing tre sitom ga jungi ngidila benda kun nak kalian juga seng ngila keren na do basdang bangai khublai ya baro ki MLA ki belakarsan ya ka LP resolution ki belakarsan ya ka resolution jong ga jing penrung ya ketin kasih ya ka schedule ki boleh trailang bersengap lang ya ki voice ya ki opinion hakabang ni ai nang taban penbahaya ka schedule benda thu khana bakatok aningot ki riurang ba ki balai im sngi bad babul bakawai ga jing sotanat ka bakia thu kilong jong ba ubabul udi ubriu ubasai arab ya ki duk ki suk bat ki rangli hakapor badong im ngane perthai ngatrai ki bahying kinong song sang thau ki sakhi yang ta kalong kay ke basngosi nakaliang jong kay choisi ngi kwa ban kerensai baban yoi bangilong ki baningkong haka jingduk hanodis ngilong ki baningkong haka jingduk naki small state baro bat ngilong ki basan
haka jingduk jong hari India hi berkoi balai ngiduk ka sarkar ka haban jubab balai ngiduk hatau kadai nambah ki polisi ke bom semlabiang haka sarkar hatau namar bagi kun samla ka jongi kim semlayo ya kata ka skill bat ka jeng hikai ban yo ya kata ka employment kapor kaladai bangi introspek omdai pan sukuntat hanrai hap pan siam jingkit kali no pale ngitip sai kajai penru ke baduk kade kajai penru ke bahasa ilam baklah kanu kanu kapor kajai penru ke baduk kamla kam kade kajai penru ke ba siam jing ban ki jingkit kali ngimdai ban kelet ya kata ngikwa ya ke sarkar bahkan kom clean ya kan covid relief ngimi sai hei ruam takuk ngikwa benoi begini ki skem ki baduk ki basuk ki yo on em sisa kata ka jingerap kaduk kasuk kadi ka wei na ki mat ka bakai choisi nang ni khmat kan sasim kia ka isu jong ki breu ki bajenjar jong ki riu kan thei ki kun swet ki ha ban trei haki yeng breu opportunity ban trei bagi babul tang bakum ka MLA ka babut din yi ki kampen roy hakani ka constituency ka judon kata ka cingkan mau i yi babul bat abang apet yu ni mau nong rim hang ni bagi ong hakasau kasian keri kesan rempei job berbat pi kata ka jingtho hau teu mau song thaj jong kani ka memorial ka bangi yo i hang ni u grandshai sepang ni u samla rangba u ba hapdeng jong ka jinglong wei na ki khot jong ka sarkar hakat tu kapor udon ka courage udon ka jingba khli udon ka jingkit khli ban kren ya kimat ki badon kam hakitu kisnem Along bos tunat ban UI ki HYC na doga Malki Circle iba Frankie iba John iba Karjerin ki badon hang ni ban kan mau i yelo jong unong yalam bat hakum kene kejuk jong ki jing tunjuk ki babon ni don kam ban kan mau ya kita ki kra kawat ki bala no sen yang shibun nakabenta kajing bha jong kani kari bakajat penriu jungi arhun news nem kilayan bat mentakas ngi ngidang kan mau it biang yi babul bat nganganget makane kajing kan mau it ke jungi kan kersu thia ru yengi kum ginong yalam bangidon kam berbor ban tray sitom ban tray minot bat ban IT bat ban len yeladi nakabenta ka bha kamiat jong kari bakajat penriu Imslem kenam ke kerteng jong pi babul bat kalong serong sisa ba kinong song snong ki bahaying ki kenhon baper kidang yai pertu ya ke kerteng ke jong pi bat nganget ba kat nang mi ki snem kita ki jing tray sitom ki jong pi mangi ki basyemti ya ke kam na kakti ki jong pi ngineng la man pen urlong nakabenta ka baha kamiat jong kani ka snong hi bat jong ka jella hi brokaway si hajar ngu dengan ilut ngasakilut ya ka jing im ya dinti jong i babul laning do mo chukulan kod i babul laning do ya i nongelam joka seng TSU bangai dalaki jong ki kemat pengisaki baro kiba don hakane ka jella jongi bailong wei nong yalam ibu sulur ba ibam salia ibam juting ibam jusmit abadai hi panyale namata ka jingpha jong kali ba kajat penriu ngakentu yapi ibadan ka seng balang ba peru kamtam ya ka seng HYC ke badan mentahang ni mapiru pinbot ya kanuksa ka jong i mapinlong kita kinong yalam kibam salia kibam tieng bat kibenya ibut ya kalinti jong i
kawai kelong kebaim jungop hakeno kejing pencoy hakeno kejing pentami kejing sak thong kejing sak penbiet iyat bet hakanong rim ban saki kata penyada ya kali bak jaj penriu hadien be lalong MLA bila sajid melong u law minister ru akan mau iklam klet ya kanong rim lajong ia long be utau penyada ya kali bak jaj penriu hadu kum minister ru ya long sya baslur ban protes amat peran keleng-keleng sekani kadi genuksa pajangi inong mikmat abedai bakaim lang kasalang namta kadi bakajai benriu ngimdai ban salia ngimdai ban tieng bangidi benlong sisa kita kinong ilam nadi nginong mikmat ru ngimdai ban bu ya kakal dan hakmat ndengin bu sadian ngin bu ya kadi bakajai benriu hakmat chua